Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini longi khubor bam dagasni. Hag arf neutrik unopra arajar arf saw ki khot jong ka hitu. Kile trelang bar kinong shong shnong jong ka shilong jawai bat sora. Daga basam ki kot link dom ba ai jing tim. Ki blakran shapang ka jing e ka bajur. Kajiki udor jong ka bai boarding dangshen bala penjari de ka Sarkar Meghalaya. Kani ka jing penki udor ka lapen mi ya ka jing bam sngohun kham tam e hap deng ki nong thit nong pen hapo kari. Ki bashem ba ki dor thmai ki long ki ba khya palan. Ha ka jing ya pher ki nong thit nong pen ki ba he ha ka kam khayi bar ki kharkana ki yo ya ka jing penlat ka ba kraw hapo ka hukum khajna bala pen kala. Da ka ba ithu ya ka jing bam hok jong kani ka jing long jing man uhito ula kentur jur ya ka Sarkar bakan shimkhya da ka ba pentri kam ya ka kendon 65 jong ka Indian Electricity Act jong usnem arhajar lai. Kani ka benta ka ay ya ka linti ban ay jing yaram ya kinong pendon kam boarding hapo kari. Kabayarap ban penduna ya ka jing e ha ka liang ka pisa tingka jong ki shu uhito ula khot ban pensa nge no shipor ya ka hukum khajna themai tat hadu ba ka Sarkar kan ay ya ka jing batai ka bashay bar ka bashay bha ha ka bayade ba ka nongrim jongka. Halor kini ki jing yaram badon kam bha. Ling ba ka jing prasang jongki ka hito ka themu ban yasaj na ka benta ka hok jong unong thiet ba man ka sngi. Bat ban pentik na ya ka jing ne ka bayade ha ka jing bu dor ya ka boarding. Shu ka hito ka prasha jur ya ka jing siu by boarding ka bladep ban siu hadu ka shi terik urisaw arhajar arpsaw. Ngidawa ban sa nge no ya ka jing sha de ben jing pat ba u COVID-19 uladep ban bu jing e ka babiang ya baro. Ka Sarkar MDA ka de ban perkhat biang ya ka rukom trekam jongka bat ban kiar na ki jing dawa siu bil bam hong na ki nong thin nong pen. Kalade ka por ban pinsngo ya ka sur upat ba bat dawa ya ka jing kella. Ka Sarkar MDA ka de ban shim ya ka jing kit jongka ha kaliang ka pisa tingka bat ban sa nge no ban bu ya ka jing kit ha ki pat ba. Lada omdan pisa kalong ka bakongsan ban pendu no ya kinong ay jingmut ki bam trekam ki babat ya ki kerdan ha ka sekretariat. Nginum klen baki pat ba jong ka Meghalaya kila shania happy ya kani ka jing kit kli. Kung kahito, Neutral Integrated Territorial Organization, yung Shillong City mentakas ni nila wan biyang mentakas ni banya sami kini kilim kedap sidi pat ba kinyo man pensuku sidi pat ba Sarkar kani dulu pakaluti nakipeduk bab kaay sidi baruspa dikuntahi ngiru mentakas ni nakaliang jungi lawan sidi dukan sidi try dukan sidi pat ba borong pat dulu bab pensuku iki ba kaniga komple jo ka MSRC jo ka Meghalaya Electricity Regulatory Board kalong may kabamla banisya bangirong iap ya kata kalay po tarik November banginiyo kata ka juba mga Sarkar bat nakaliang di nong penyat jong ka boarding bat electricity jong ka MECL ba ya kani ka belay ka kilale menta ki belapan kiyo ki beduk ki longying longsem ki domestic iki light industries kila penkiyo menrai pat iki heavy industries pat kila penhiya dikumtahi ngiru lawan mi shikmat bakani ka jing samin kedap jengi kandang ya shikmat hadu ka live tarik November jong mentau senam arja ratusa bangin pensno shipat ba pa siya Sarkar ya ka jing kwa ka jing dawa jengi bangin tre ya kata ka Christmas gift babi ay mo pi yengi tangum tahi bless you.